Uba Kyrmen Shylla, MLA ke UDP na Klariat constituency, berbadairu Presiden ke UDP Kyrwoh, ulang bagi paidbah constituency jungu kidang ieid shaniah yau, ngeit bakindang pynjop yang yau hak election MLA House nam Atiar fly banwan. Ulang ru bagi syong paidbah wan rai nam tak lawai ke UDP ke jela, ngeit bagi paidbah kidang doni ke jesu ieid ke parti nala ke jong ke jela. Kaliga election amal lagi sansne mi ka Shillong kumne hitharai mat kene ke de first experience junga ku sitting MLA ngani contest piang ke election nasetunat banong ba katkum ke jing I junga jing ya lenti ki paidbah jong constituency kidang shaniah kidang ieid junga ngangi scam ba kene ke jing I ke jing shaniah jong ki kidang ieid junga ban ya chikmat ban chakri ki paidbah jong constituency ban naklian junga ru ngan persangkat bala ban chakri ban I ya kata ke jinglong ke jikwa junga ban syukri ki paidbah ngangi scam ba paidbah no national jong constituency jonga bikin long ki ba still thu ban jet economic mat hoi boro ngamla ban krim de pusniu yakni namar ni boro hi ki candidate ki ban contest ki election ni don la ka jong ki jing still thu ni ki jing trang ban syukri ki paidbah hai bentai ba pher andre boro mangi ngimlong ka jing thmo Renalian jonga nganut banong ba kejingwa jonga ban syukri hok yo paidbah ban le ya kam ko ba nang ba paidbah no shang jong constituency yo ya benefits ya ke ek bade ban yo na ka sarkar kata gede jingtrang ba jonga juga kata ka shong ho paidbah lada paidbah umshania ya ki regional party nginum po she namar kejing job jong ki candidate kejing job jong ko party ka shong ki nong thebo jong dengan ngeit scam ba ki nong thebo jong ki nam deprive ya kini ke regionalism mo kejing don jingwa jong ni ban syukri yo paidbah relada kimshania para mangi kemod ke state jong ka lapu dengan ngeit scam ba ki paidbah no shong jong ke state kidang shania hi yangi ki regional party bat kindang ailat chu yangi ban syukri namar lada kim ailat ya ki regional party yo lesi kan sepoi ke por nin sababe haden rengangi scam ngamdo jingkermen baki paidbah no national jong state bi jongi kin shaniah hi thrai kin dangdoni ki jing shaniah will contest as much as more than 30 katanga not banong but how many as of now I'm not namar ki don ki bentaru lani ki constituency bingin don candidate they would ki cakap more than 30 plus do kanno ngam panut ban declare nta namar 100 tarik min se declare no yaki first batch jong ki candidate yamanta hing rangya I tang magi handengi kapat hi nalian jonga my personal kani gamde nalian jong party nga kapat hi eboro ki regional party bikin don kata gijing seu thu gijing idri ban kuno ban syukri ya paidbah jong state jongi andai min don ru kata gijing seu thu ndala poi ko pot ni form ko government kwa hi kini ki regional party jongi mungkin ni don lang nomor in the end ni don la ka jong ideology handai ka bahak mata me ke ban syukri ya paidbah no national jong state